Namar pa jing putih kejonggi kalau tang stayo namar hau live weterik jong kaimat ngala putih pecah ya ka video parok kowe leng pa jing don cikit khot kum ba chis ba tam tim reng so ban ai play ya pia kini ka bon namar pa hapeng ke jing putih ke batang stayo ai kum tu reng ngayo ikat ni di barat khot ke SSD ba pher kia don nang hakani ka porti ngase ban piang so pha phi hakani ka step ka phi la pen pau ya ke jing ko nguk ba krau wat la hapeng ke jing putih ba khiat ni reng nik ai parok tilong ba phi la ko nguk ya ke ai ka ba ka video parok ka ve kalap tha yang ni kum thi khot jang SSD ba menta ka sni ila yo ya ka shithi na I skateri jang ka VWSC ila piang ya ka shithi wat la hapo ka meeting jang ni ya dan nak khiat ngut reng la pen ya ka kam na mar ni na so baka kam kena kerja cepat balap ya kena kapor wat la I jeng penting di bak khiat ni rei kat ni ngut pilih apa hak ni kapor ngase ban ai play PIV kit khot jang ke SSD ba kher ba hak ni kapor let's see it khot jang ka I skateri jang ka na penta jang iki khot jang ka VO hakwa ka wan dik shai VO ngai kublai ya ka VU jong ka snok pendeng jaran ka balak koloi ban kongu ya ka ka ba ngi kum ka video si kerpat ya ki volunteer jong ki bakin ya trelang pat ngi nam ta ka pha ka met jong ka snong ka thau kublai sibun